kane kundi to da ieng tili biang HAKA VPP Dr Badskhem kan sa puning hamdam mo vote HAKA VPP nakashivo tiong piyong nga uray alaway ka JYLLA Dr Badskhem pero budya kilinti uderiki Ngi da DUWAI bablay unay api aga jingjob ka bapura haping idon ka jingkyrmen baka JYLLA kan sa KYLLA HAKA VPP North East Southwest koki paidbah HAKA VPP Toyo blay unlay sanaya kari jong ibanjet sa une uklur kari Wat tinya ki kauput ublay undon ringkat batpi Dr Badskhem ieng HAKA hokbat ka jing shisha Daka jindiet bat jing saure Jingkyrmen bapin jopet ublay undon ringkat Kyrshan beit ya SIR Badskhem ublay sa phin tuyaw paidbah kumno shua banjet ngin butang haki JINGRWAI bapinyo ka jingjob All the best SIR waru HAKA VPP